Sa shisien pat ha kane ka step nga ai ka burom ka jingnguh ïa U Blei, uba dei tang ma u hi uba dei hok ban ïoh ïa ka burom bad ka jingnguh ka jingdem. Ki paralok ba ïeit, ki parabangeit baroh hi, kane ka dei ka devotion lane ka morning devotion, lane kata ka jingïasyllok step bad U Blei, lane kata ka jingaiti step ka jong phi jong nga hashwa ïa kaba ngin ïaid ïa ka sngi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ka Good News TV ngi don ïa kaban ai mynsiem ïa phi kum ki parabangeit, hashwa ba phin ïeng phin ïaid na ka jingthiah kaba phi phi don. Ngi kwah ban ai mynsiem ïa phi kum ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei lyngba u shakri jong u, u David. Te ngin phai sha kane ka bynta kaba don ha khmat kaba nga la pynkhreh na ka bynta ka jingkyrkhu ïa phi bad ïa nga. Kane ka Salm kaba 63, kaba kren shaphang ka jingthrang ïa U Blei. Ngi sngewthuh bha ba ka Salm ka jong u David ka dei kawei na ki Salm kiba khraw ha ka jingngeit jong ki Israel hi baroh. Haduh mynta ki kheiñ ïa kane ka Salm ka jong u David lane kane ka jingrwai Salm ka jong u David kaba long kum ka dawai na ka bynta jong ki. Haba ki don ha jingeh, haba ki don ha ka jingïaleh, haba ki don ha ka jingpang ka jingshitom, haba ki kmen, haba ki ïaroh ïa U Blei, ki pyndonkam bha ïa kane ka jingrwai Salm. Te namar kata ka daw nga shim ïa kane ka step kaba mynta ha kane ka program Wan Ban Mane. Nga shim ïa kane ka Salm kaba 63, ka jingrwai Salm kaba 63 kaba u David u ong kumne: A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka doh jong nga ka sngewkynmaw ïa me, ha ka ri ba ryngkhiang bad ba shitom, ha ka bym don um. Kata ka dei ka jingduwai ka jong u David. U David u sngewthuh bha ba kane ka jingim ka jong u ka dei ka jingim kaba U Blei u ïalam. Um ju nud ban ïaid ïa ka sngi ban pyndep ïa ki kam khlem aiti shuwa ïa lade ha U Blei. Te namar kata ka daw, mar syn khie thiah une u David u ong, kane ka mynsiem jong nga dang step ka sliang ïa me. Mar ïa khie thiah u ong, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, bad ka doh ka jong nga ruh ka sngewkynmaw ïa me. Phi tip parabangeit balei u David haduh katne u don kata ka jingsliang, kata ka jingkynmaw ïa U Blei? Namar u sngewthuh ba ha ka jingim ka jong u, u peit ïa ka jingim kaba la dep, ba lymda kane ka kti ka jong U Blei ka ïalam, ka ïada, ka ker, ka sumar, um lah ban long kumne. Namar u thoh ïa kane kaba 63 ruh dei namar ngi sngewthuh u don hapdeng jong ki nongshun kiba ker sawdong ïa ka jingim jong u. Ym dei ki nongshun ki nongwei, ki syiem nongwei, hynrei ki dei ki nongshun kiba na ka ïing ka jong u hi, kiba wad ïa ka mynsiem jong u, kiba wad ban pynïap ïa u, kiba wad ban pynshitom ïa u. U sngewthuh bha u David ba ngan ïaid baroh shi sngi, lada ngam ïoh shuwa ban aiti, lada ngam ïoh shuwa ïa ka ban ai ka jingim ka jong nga sha U Blei, ngan ym nud ban ïaid. Namar ki nongshun ki ker sawdong ïa ka jingim ka jong nga. Kata ka dei ka jingsngewthuh ka jong u David. Te namar kata ka daw nga kwah ban wanrah ïa kane ka jingsngewthuh ka jong u David na ka bynta jong phi jong nga ruh kum ki parabangeit. Ïoh don na pdeng jong phi jong nga haduh mynta ruh phi nud ban ïaid ïa ka sngi baroh kawei, phi pyndep ïa ki kam ka jong phi baroh shi sngi khlem pat aiti pat ïa lade ha U Blei. Te kane ka step, kane ka jingaiti step lane ka jingïasyllok step bad U Blei ka donkam haduh katta katta ba ngin sngewthuh ba ma phi bad ma nga ruh haba ngi ïaid baroh shi sngi, kynmaw ba ngi ïaid hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ka thma kaba kynja mynsiem, hapdeng ki nongshun kiba shun ïa phi bad ïa nga, la ka met la ka mynsiem ruh ki don. Te namar kata ka daw ngim long ban sngew shngaiñ, kumba u David u hikai ïa ngi ba ngim long ban sngew shngaiñ ban ïaid khlem ka kti ka jong U Blei. Namar lada ngi ïaid khlem ka kti ka jong U Blei, ym don shuh mano mano ban lah ban ïada ïa ngi na kita ki nongshun ki jong ngi. Te kum ki parabangeit ha kane ka por nga khot ïa phi bad ïa nga, hashwa ba ma phi bad ma nga ngin sdang ïa kane ka step, ngin sdang ïa kane ka sngi, ngin beh sha ki kam ki jam ki jong ngi, ngin kynmaw shuwa ïa U Blei, ngin sliang shuwa ïa U Blei. Khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïada, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïalam ka jong u. Un ïalam ïa ngi tang sha ki jaka phlang kiba jyrngam. Un ïalam ïa ngi sha kano kano ka jaka kaba ngin mad ïa ka jingsuk. Un ïalam ïa ngi tang sha ki jaka kiba ngin lah ban pynkhraw shuh shuh ïa u. Un ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba ngin lah ruh ban sakhi ïa u ba u long U Blei. uba im bad uba shisha. Te baroh ka sngi kaba phi pynlut kan ym long lehnoh ei kum ki para bangeit. Phi don, phin leit sha skul, phin leit sha office, phin leit sha ka jingbylla, phin leit kum kita kiba la dep aiti ïa lade ha U Blei. Phin leit kum kita kiba la dep ban aiti ïa lade met bad mynsiem ha ka jingïalam ka jong U Blei. Phim bakla shuh, phim bakla shuh ha ka ktien ka thylliej, phim bakla shuh ha ki kam kiba phi leh, phim bakla shuh ha kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong phi, phim bakla shuh. Phin long thik kita kiba la ïalam da U Blei sha kata ka jingshisha baroh. Ba kata ka jingshisha kaba phi don kan ktik bad kan ïarap ruh ïa kiwei ba kin ïohi ïa U Blei ba im bad ba shisha ha ka jingim jong phi bad jong nga, lane ha ka kam kaba phi trei, lane ha kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong phi, ki briew kin ïohi ïa une U Blei uba im bad ba shisha. Kata ka dei ka jingmane ka jong phi bad ka jong nga, kaba ngi lah ban aiti ïa lade marsien khie na jingthiah, ngin sngewthuh ba U Blei u kwah ban ïalam ïa ka jingim jong ngi baroh shi sngi. U Blei un kyrkhu, un ïarap na ka bynta ka burom ka jong u, un kyrkhu ïa kane ka khubor jong kane ka step kaba mynta ïa phi bad ïa nga ruh kum ki para bangeit, ba ngin kynmaw, ngin ym nud ban mih shabar khlem ka jingïalam ka jong U Blei. Ngin duwai na kane kajuh ka jingduwai, ngi ong: Ko Jisu, ka mynsiem ka jong nga ka sliang ïa me. Kane ka doh ka jong nga ruh ka sngew kynmaw ïa me. Bad khlem pep U Blei un pyndap ïa phi da ka jingsuk ka jingkmen baroh shi sngi. Haba phi leh kano kano ka kam ruh, phin da leh da ka jingsuk, da ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. A Blei ba long Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me Trai na ka bynta kane ka por kaba mynta, ba me pynkynmaw ïa ngi ko Pa, ba kam long kaba shngaiñ ïa ngi ba ngin mih na ïing khlem ka jingïalam ka jong me, khlem ka jingaiti ha ka kti kaba don bor ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ko Pa ha kane ka por, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me Trai, kin ïoh ïa ka bor, kin ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong me Trai, ba kin nang ban kynmaw ïa me, ban sliang ïa me ha ka jingim ka jong ki. Trai, ngi ai ka burom ka jingïaroh ïa me, namar me long U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Bad nga pan ruh da ka jingngeit ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen.